Nakadaw ba ka sarkar jala ka klam ay jing shay halor ka jing sange siu jongka ya ka floor rate shakin nong try master role nadu ka sitarek urisao arja arpusan wat habala dep ban pan jing ben shay na ka sarkar ka all jantia master role workers and labor union nakajia lang song perkhat kam hayung wali chiliang ra jowai ha ka khatnyo tarek unai wing arja arpusan kala rai ban khot pan long da ka dorbar ba ha ka arpu ar tarek mentau panai hamadan malki shilong ha ka ba baro kinong try master role na ki district baper kin wan banya shemban talang banya tai halor ketika mat. Unong ai bot ke union uba krobok el pariat uloong bagilaya kran mat ke sarkar ban penkiu shisen sansnam ya ka floor rate bat ka VDA ka badai ban penkiu arsen shisnam kat kum ka minimum wages act kat kandai spa sapupra hendrai mentapat jongsnam araja arpusan ke sarkar ka klam siu shu. Shu ulay thu bahaga jingya kran jongki bar labor commissioner ula jubab ktien dei baka sarkar kalap bala hiardor ki marba mardi henry haga jingwat banya ki dekhot nong try mas role habaro ki district ka jelapat uong kilap baki dor marba ki ram nilai kran baka sarkar bar pankeu ya ka kata ka jing sin sansnem ki khot ka floor rate ka ba ar ka dei ka VDA ka ba dei ba pankeu ar sen jisnem kata district April ba district October katkum ketika an ke minimum wages act 1948 ta lor kan ni ngila etrai na do isnam arajar khatnyau kat pharah do ka por ka banta ka bingi ha bacha thangan shlong ban yo ya ka hok te kani ka jing long halor ba kani ka sarkar jalla ga jongi ka pentrai kam yakini ki floor rate ban kata ka VDA sisin sansnam ban arsin sisnam ki ayman lausnam na man lakin riu banai Henry Yunius nem ajar arpusan nagaleng ka sarkar ka klem aisho khamtam na do district of Tobar arjar arpusan tagadaw hagani hadin bingila ikren gini kisngi kitayo bala adab ka sarkar hado baga nagaleng ka labor commissioner wa pai ka labor ula khot yangi banya kran haslo na marngi panjing sai na commissioner secretary jang ka finance but no chief minister contractor bahato aing ide jing tho pin pentrai kam show ye kani ka floor rate ka badai ban keu ban pai ban ya ka dor bainong trai ka jongi ne bat kate ka VDA raye gani ka sarkar hado bangi khot ye kare ningi shalong ro kampat ai ka jing tho menta la tam tiyo ta halor gani ki banta ngi naga leng ka jongi ka all joint master workers labor union bat ka jing ekran bat ki wei pat ki nongelam jong ki masterol ki badan hajalla ngila don ga ta ka committee jong ki masterol hakane ka jing ekran ka jongi ki bra dam halor ka ne ka jing bom le bom suit ne ka sarkar ban juba te ngila perkhat ban pelong ban khot no ya ka dorbar pajba ne ka dorbar ba jong ki masterol hakane ka ar tarik jong ni upanai November newsnam ka badai ka sngi sajjan kan long gani ka dorbar pajba hangthe hamadan malki shilong kaban sedang na do kashpeu tarik kashpeu boje ta halor kan ni ka dorbar ka mat ka bangin ya kren bat ki masterol ka baro ka jalla ka long hakata ba niyo I baga nado ni upana Oktober hado usnem banwan kadan ka jingbom sai sugar kom seu jong ka sarkar ya ki masterol kalong ba yakata ka VDA ka badaiban 1 arsen chisnam menta district October ka sarkar jalla langbaw labor commissioner la krensha yangi ba ka dor jong ki marba mardi ahyew hahan kumbalong menta kila ahyar dor te na halor kane ngi ong ai de ka jing tho uklem ai jing tho hado menta te ladangi sim ya ka jing kren jong labor commissioner ha ka jing lab jong ki na kata ka statistic baga GST kala penhiari ki marba mardi hayawahan taka peni bangi kum ginong tray masterol kibala ai kataga bor lang ba ka minimum wages act taka dor nong sngi ka bai tray jong ki masterol kandang penhiar dor sho te halor kini ki ngin ka liang ka jongi ngi ong haban keren hapo ki masterol ki badon ka jalla ngindon ki ka dor ba kan lorong taruh ka jing lap ka jongi ka ni ka jing yatho jong labor commissioner baka sarkar ka lap ba ka hier ki dor ki marba mardi nagaliang ka jongi ka jing wa jing tip nabaro ki headquarters ki nongba jong ki district ngilap ba ka dor jong ki marba kumbalong menta
nado struk April ajar apusan hado menta kine sa kunjo namar lingi sim ya dor jong u dai ne dal une ispa tangga kilo gompniang gadang ne gompniang bam gadang ne ispa san pos pa andrepo ngimtip hangno baga sarkar ga ongkala akhir dor te ngi oiba kala sai kala wai jong ginong trai masterol ke bagkam kadang mi isngi kadang bon henrei ka kapisa kadang hiar tekan keta bahaya ka jingim jong gi masterol ki bala sania ya ka kamai man penbiang ya ka bam ka di ya ki khon bat ka yala dero nagani te halor kane ngindang ya karen chusho sakawai ka banta ka bakta bahaya ngi ka longba karata ka sunem ban song that ki masterol kane ka pun kulmar menta ya baro ki masterol dona jela Meghalaya namar ki don lightly kisna banchung thaj kawai ka sarkar ki officers ki pantrai kam ki ongsan po prasnam kawai pat repostnam kandrai ka ai ka bala ai manjur da governor hosnam arajar khanda kalong ba ki masterol ki dei song thaj ampalat ya kan repsonsnam tahlor kane ngin ya karan ha ka ne ka dorbar ka ban salong arpoa ta ka ai ka jing tharang ka jongi menta khanang ba kita ki kandan ki bala pankop board da minimum wages act 1948 ki dai ban trai kam hangne hajalla Meghalaya tangi bo ka jingkarpan ya bara ki officers ya bara ki engineers ki badan department of health ban palaj ban ailad ya ki masterol bakin laj simbanta ka ni ka dorbar ka man lang arpo artareng balai ngi ong yekane ba kadai bandan ka jingi tiplem ka jingi sngew lem ya kane ka jingjia ka ba kta ya kar komtrai kam jongi ki masterol langi dan ki dai ngi parada pagi ba dai ki trai jonggar sor jonggar ni ka jalla ngimdan ka man sem ya tiplem sho temat kin sa ot ya ka bainong sngi la dikilai sathe tenata ka daw ngi bo ka jingkentu ya baro ki masterol ki badan ha jalla Meghalaya nado na jaintia ha khasi bat garo bat shaboy shabaro banyami paj ba baro ha kata arko artari namar kandai ka sen ka manengko ha ka ba ka jinge ka lang ki masterol ngini karani gini kiman ka waipat ka bantang ka bangin ka all jaintia master workers labor union niyo i ha gilat ha khwar ba ka cabinet ha ka jinge lam jong chief minister kontrat sangma kila akran hakini kisngi ban pentrai kam hok ya kata kam Meghalaya regular casual worker scheme 1996 ka bangi khot ka RCW ni nagaliang ga union ni ai khubala yo chief minister Conrad Sangma bat ki kanhun menteri ba kila pedeng ban bakini ki bayo i ka RCW kata ka mot ki bala atrai hosnam chaneng kin yo ya kata ka post चौकीदार के पोस्ट ग्रुप डी पोस्ट कि चौकीदार कि पियन कि खलसी कि क्लीनर किने kita te ngi nagaliang jong all jaintia master workers labor union ngi penpawi ni jing ngo yo chief minister ba kila pediang cabinet ban pentrai kam hok dia kane ka scheme ka badan hok ban yo ki masterol ki bla trai palat ya ka posnam te halor kane hoj ni nagi snam gi banai bla dab ni la ajing tho man laga por ni la yak hiro na manta kane rei menta ka chief minister bat kim kunhun menteri kila manjur ni ai khubalai halor kane bat ngi karman menta nagane ka jing karpat ka jingi ba ka VDA ba ka dai ban pentrai kam arsin sisnem ban kew ya ka pisa jong ki master bat kane ka sisen sansnem ka dai ban trai kam hok nalorang taro ngibo ka jingkentu karpat yo Conrad Sangma chief minister bat konhun menteri banya pajlam ba ki marba mardi ki badan hayawahat kemalong menta kidang kiyo kidang ne sa katjo dan ki benta ki mar tabi ngibo ka jingkarpat ba kane ka ya ka sarkar bakan aino ka jingtho man penmi ka hukum badai ban pendir dori ki mar ki mata ki marba mardi hayo lada ka sarkar ka laban le kumne katkum ka jing ya kren ki ong baga GST haki essential commodities ne ki marba ka lahir ta ka sarkar jilla ka dai ban penmi ka jing tho ba ki ne ki dukan ki wholesaler ki ne ki stockist makiro
kintip bala penhir ngi kinong bam inong thir ro ngintip ba kini gide ki dorjong gidal kene ka belo kene ki phniang kintip ya ka dorjong ki kat kum ka dor sarkar la kala ka sarkar banle ya kane kamad kadai ka jingirap ka jingmantoy jong unong songsno hanrei ka jing kerentang ha ki officers khlam ka jing tho bala penhir dari ke marba mardi kane ka bamla banlong ban ngin am pediang te kini ki bantang ki bangi ko ban ya karen hagani ka arfu artarek ngindang ya karen te ngikermen balang ba kani ka general meeting na ka dorbar paj ba kan mi ka rai hagata ka sngi haga ba ka sarkar jadlaro hapo jingeram khamat jong chief and konrat sangma ubengi yo I udon sisa kata ka mensem ban yaram ban yakarsan lem yangi kirit kiria ginong tribal las ngi haga jalla tengi kermen ba ka arfu artarek ki masterol baro ki badan ki department ki ba pher yang ko sarkar jalla kin mi sekman ban aikti tikdiang ban simbanta ban yakeren naga banta ba kini isnem ban wan khamtam na do banai April arjar arfun rio kini ki hok ki jongi ki bala don lupa kat kum gaan kin trai kam kat kum bala penkuk bor da ka minimum wages act bat ki vai pat ki an hangi ginong trai belas ni Habatin, pej bahagi kishab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kishab plus F haka jingsom. Yeki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya